Kublaya pi paro at ngapediang sumpai pi syakani ke YouTube channel jonga Aloysius Papang. Menta kasngi palika kat neutrik ucilu arhajar arpho san ki pulit kam mekania kumsi benta nakajing tokit ba prasngi ya ka sonam bat sawut ki weipat ki badon kti ban penyap yo raja rakwanshi bakentup yo raj kushwaha wishal chauhan u anan gurmi bat u akash rajput kumbala ipod ka ying bishar u district bat session judge shillong East Khasi Hills District Meghalaya kilalej yalam ya kidikinong penyap Briew nengkong syakasnong wa lakyan ban hadin pal sesawai saudong hakatan Sohra ban thau ni penwan durbiang ya kejingdia penyap Briew kumbalale sisada kidikinong penyap Briew ha kijaga berjia kejing penyap reconstruction of crime scene ya uraja rukawanshi menhak arpolitik ujemang arhajar arposan. Kajing long dom bat ingiu jong ka sun peneng da kajing hiar jong slab bat kajing ka dum jong lo menta kasngi kapan iba imat bat ka mei mariang ro ka yasien bentalang ha kajing sngsi halor ka bakum ka di kajing ja sha penyap basher khai jong u raja kumba ka kurum jong u ka sonam ka la ban pen orlong khaddo ya ka plan penyap yelo ukurim balui jong ka u raja rakwanshi hawai saudong ka jaka ha ka bamaka bat ki parlok nong penyap Briew jong ka kili ibyang banjit kum ka crime scene ban penkup no ya kecing embasida jong uraja rakwan citang nakabenta Briew uba ke uraj kushwaha ubale don kti langban ya salah penyap ya uraja nodo basrang. Kermen babaro kijing Tracy Tom jong ka kunhun tokit bakar pang ki pulit ka Meghalaya ha ka jinge deipat kari ka company Briew jong kiri ki sangut ki Briew kan sei uso ubabang bathiang jong kijing sisa baro ki beri kalan selandet jong kani ka jingja bat bakini kinong penyap Briew kin yo ya ka jing pensaja ka baki dei hok ban yo kat kum ki kendon an jong kari knang baka jinglong tip Briew tip blai jong ka chala Meghalaya bat ka snong Sohra barok wei bat ka hong bat ka mensem belui ka balak khlat no jong uraja kinyeng rasong bat tengshan thaba hakmat Briew bat ublai. Itenat ro ban pet ya kerkom ya jong ki kali pulit Bakit bat sanran ya kini khawpot kiriu transnam bat kinong penyap Briew beserkai syriak so kumba pet Phlim Bolywood hi ngai bamenta ka sengi ka snam bala jaw na ka met uraja rakwan shi hashwa bo kut mensem ha ki kti bat wat thang snam jong ki kinong penyap Briew hawai saudong kan pe thong bat kan ot sneu ngiu shirta ha kin tendong skol jong baro sangut bat khamtam jong ka sonam bat uraj kushwa ha khna bakin myo jing sok jing hon sho ha ka jing em kat ba maki kidang em dang sa hasla perthai.
Ublay unkur ku ya barok ki pulit ke jelami kalia ki biya don benta bat tresi tom meet bat sengi duduk pasdang jong ke dika jengjia haduk benta bat hakili ki sengi ke berang wanro na do ubahe haduk ubarit tambat kumjuro ya ki wei pat ki beriya don benta lang ban wan ra biang ya kenam ke buram ke pada canduk jong ke jela bat ke sidong Sohra deng ba jong kum ke dika jengjia bat kam snu basir khai bala le da ki Briew ki bana par jela ban thok bria ke bampat jujia haki por menshua hapok jela bi jongi Paralog play shibon ya kapor jong pis ngoba watlet ban like share comments pat kumjoro ban subscribe ya kedik YouTube channel jonga na kamenta kiwei pat ki video